Pulit ke East Khasi Hills District haka arpunyo tarik Jaïaw arja arpusau kilalet ban kem sia woi Dkhot ka Khasi Students Union nakasnong Jaïaw haka por ke balai BJA nakajing sya kem munu Dkhot lala ban yo I ya kajing poi ki Dkhot ka KSU sya jaka ke belara yo u halor ke nong rem ayu la kem yo 4 tip nama riamanta ki Pulit kila khang no eka kherdap jong ka Sadar police station kajing sya kem ki Dkhot ka KSU hadu manta kala kiu sya san ngot bat ya ki bala kem haswa kata lai ngot ki Pulit ki kem ha kajing subadan kti jong ki bat kajing ja penyap klub ya ki ar ngot ki bar jela kata ha isya mati ha ka jan miet jong ka ar penyo tarik leber arja pusau bat wei pat upala sya kem kedai bat kajing sya penyap unang bela bar jela bosna yeng ha maulai mauro ha kishpo tarik Jaïaw arja pusau Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya